Kublai sibun parlok deng sumhaya pisha gane ko video lada pite fan jong Lionel Messi lane Inter Miami lane peit ban pet ya ka MLS la se pichukali Hangno la an pet live ya ka jingla ka jong Lionel Messi lane jong ka MLS ni ka Inter Miami nganya tho e pi parlok kalenti ka ba official tam ban pet live ya ka MLS ka day leng ba ke Apple TV to phila ban download apo Play Store Henry da ka MLS season pass hangne phila ban pet ya barok ke jingla kai MLS kan thup ya ka Inter Miami Columbus Crew bat kiwai par ki club ke jingyo pet kalong ka babha ka dur ka basai bat kalong kalenti ka ba ai jing yada ya ka hok ban i pai ba lara phim don Apple TV pidang la on pet ya ki halat halen bagut ke jingla kai ha ki official YouTube channel jongka MLS bat Inter Miami kadai kalenti ka babha man pet biang ya ki cool ki assist bat ki moment ki ba itanatam ka sngap kani ka wai par ka jingma mo parlok ka ba phide bentim ka jingma ka ba dai ban kan mau kalong mabon ki website bat ki app ki bom dai ki official ki la ban pen i live pen i stream bi an bat bon senru kim tre kampha lane kila badon jingma ya ga jingda jong ka mobile jong phi kumta kabha ban penon kam tang ki official platform mar kani ke juk komenta ka de ke juk AI lada P8 ruban pet Premier League La Liga Series A lane Champion League ki broadcaster ki balap an per kat kum keri ban ka league kumta to pet bha ba phin penon kam ya ki official app ne website jong kata ka league lada kani ko video ka yarap ya phi snova I like share but subscribe ya kani ka channel na ke benta ke khubor football bat mai man kasni khublai sibun ni ke jing pet chompi bat ngan sawan beng sada ka wai pat ka video khublai sibun parlo